Shubor nakaslem jong unong san hima. Halor ke jingja jar ngai ki arngut ki syukurim kata uraja berkasonam Raghuvanshi menha ka arpulai tri ujemmang arhajar apusan katba kidangwan ka sesora ha kaba ya kamet uraja ki pulet kilalap no ha arliang riat wei saudong kaba lami ha ka jingkeno na ki national media baka jilla Meghalaya kadika jaka babun kamsniu na kaliang kasing HYC kalami isyakmat bandawa na kite ki national media manpan ma mardor ya ka jilla jongi Kadai ke jingdawa kaseng HYC na kita ki national media kadai hadian bakala pau perthai baka jingyap uraja dei badan ktihi ka sonam haringkat berkilaingut ki brio jongka ki bana Madhya Pradesh bana Uttar Pradesh u president kaseng HYC uba Roy Kupar Sunram ulo ang baka jalla jongi kamdei ka jalla ka babam brio bar ka bapenyap brio henrei kadai ka jalla ka ba iet iki brio ki bawan ka Aisha gani ka jalla nakaliang ka jongi kung kaseng HYC Hoi mentala katu kan itli kita yo nadu baja kan ngajingja ya kajingsa penyap jong wi ne ki tourist ki buan kai se ni gari ki jongi kamtam se ketika time sora ba kajingja ngai jong ka lok pa jong tau brio ki pelawan lang akan ka jela ka jongi hadin bala aja kan ngajingja hoi nakaliang jong kaseng ngi mlaklam depan pau ka ka condolence ka jongi ka long yeng jong tu shenrang ubala du ai la ka jong jing em lomba ka jing syak penyap ring yo ipat lomba ka ni ka jing ja ya ka jing syak keren ben ya ka jing syak berngam ka jing pensothu bakla but ka jing khot yang ni de ki kerteng ki ba fer kam tam me yang ni kum ka ja ben re nyu trap ka jongi kam tam lomba ka national media ki mangiyo i ya ka jing wan ra ya ki khubor ki jong ki ba fer ban pen i yang kani gejala ka jongi bakate kata gejala ka ba kibriu kilong riu khlau ba kibriu kilong kita kinong penyak briu kinong penyak dusman ya kibawan kai ya kibawan chang ni gejala ka jongi ngiyo i ya ka jingsha keno lengba men jong tu briu belayap bat kumju ru khpa jong tu kanthai wat hadu kani ka singi ba menta hadin mangila lalap ya kijingsi bat kidak kisien kilas dang ban pauru ngiyo i bakini kibriu kidang beteng kani kajing keno ndei tang ya yangi kum kinong song snong yangi kum ki trai muluk ringi i baki keno wat ya ka police department ki keno ya ki bor sarkar ki keno ya barok ki bala don banta kajing kali kalong bala dei omdei bangi kum ka jala la kalong ki nong mi khmat ki jongi la kalong ki bor pulit jo ka jala ka jongi bat ki breu shimet ki bawan na keleng ka jaka gi yo i kum ka don ka to ka seng jong ki mountaineering mo na po west jantia ki khun samla ki dawan shitom ban pulut la ka jong ka bor ban yarap ban wa ya kamet bat kumju ru ya kini ki breu ki bala ja mentala katuk anisngi tenrei ngi i bakini ki breu kimlong kim don kata ka jing sngo yangi walang ila pulut la ka jong ka bor ban yarap na ka bentaban lap yang ini gibrion ringi i ban bantang ki jing keren ki belong persya bat ki bakta mat yong sibun ya yangi kum ka jai benri bat ka jelah bro kowe na kaliang jong kaseng hot wala katu kat nisngi mentangi la sya yang kini jing keren na mar bangim tip ya ka jing sisa ngim kwa ban keren ya ke ban keren haswa ban tip ka jing sya na mar yo ka kertok kela yang i hadin dan rai menta hadin bakilami kani ka jing ja hadin balalap ya kanika kalok jong ni ubayang syakawi ba kajala nadu ba kajar ngai na seorang menta menin kami kapau perthai syapo Uttar Pradesh kajengkeli kalong makumnu kapoi kata kubri syata pada hadin le belayo kem sai kita ki ku accuse ku bagi ong kita ki beri ki badan menta let's say hang ban penyap yo ni ubrio mau uba uni raja Raghuvanshi hang tia po seorang kani open pau ba kidak kisien ki pau syai kedat baki beriu ki jongi la ni kinong song snong jo ka jala ka jongi kim don bantai hakani ka jing yap jong ni beriu bat ka jing jar ngai jong ni ka plan premeditated ya ka bala de ban plan lepa nadu ka snong ka jongki nadu ki jala ka jongki one part ban penyap hakani ka jala ka jongi bat penbut nam ni
Ti hadin kini kijing syak keno ki ba fair ki bangilai lam bagi national media ki balami lam bagi kentien jong new men jong new raja Raghuvanshi jong khpa jong ani ka sonam Raghuvanshi wat menem step ru ngai ki khubor po national media udang keno hi ba kadon ka ban peniap ya new raja Raghuvanshi ki dei hi gibriu na Meghalaya lani ki pulit jong Meghalaya ki don benta na kaliang jong seng ngisngo bahadin balami kini ki menta balapau ki dak kishin bakum ka jala bakum kinong shnong joka jala bakum ki khot joka jat ndri nyotra bakum kinong shnong joka thain sora ngim don benta ka ban penyap lane ban penjar ngai ka ni briu kum ba pau hi menta kidi magi hi kibri gejongki hi naka jala ka jongki na po Madhya Pradesh naka jala Uttar Pradesh ki ban benta ban penyap yau new briu tingi nak liang joka seng isu bandawa baki national media houses ki ting bapenmi ki khubor lamler ki bapenmi ki khubor klam da tip tikna ya ki jingja bat kumju ru ya ki bahayen jong uni ushenrang bat jong ring kan thei ki dei ban pan ma na ka jala Meghalaya ai baro kwe ni ki shong na ki nong shong shnong jong ka jala ka jong i hoi kum ki nong shong shnong jong ka jala bat kum ki thot jong ka jai ben riu wat lang la sha pharep wat lang la sha kren ki kentien ki babunjai ki la don le ki babernyam ya ka jai ben riu ka jong i po social media kalau don gawe ko post ko boong bawat iki khasi ki basyong basa hakeleng jo kare India ngini banle iki kumbale yo raja Raghuvanshi bukum ta terten rementa ki pa bangi wat hadin kini kijing syak keno wat hadin kini kijing syak penbut nam kijing syak kren ben ngim sim la le kanu kam kaban wanra e kata ka kajing sim kuput markalian ngide ka jai menri ko ba nginget ba kum ka jai menri hi nginget hadu menta ba ngimpat day ban shim ya kata kalenti kum kaseng ngila sngap ngila kun haladi mentala katu kat ne teligi tayo rementa ngim la sha bat ngimi syahmat ban ong ba kini gibriu ki bala penthok bria yang ngi kum kajat bendriu ki bala penthok bria ka jala ka jongi ki day ban pan ma nangi namar kijing sisa kila pau menta ba undei mangi ba penya undei mangi penjak klep ya tau raja Raghuvanshi lani ya kata ka sunam Raghuvanshi hendrei ki giwei pat kibri na giwei pat ke jala kadon ka konspirasi kadon ka jingya subut ke jongki hi para maki ban yang penyap ban yang penjar ngai tingi ngikwa ba kini gibriu ki ban pan ma ya ka jala hi bro kawai bat ngidawa na ki bor sorkar na ka sorkar ka jongi ba ka dei ban shimkam ya kini gibriu ki bo penthok bria ya ka kerteng jong ka jala ka jongi ya ka sorkar ka jongi ya ki pulit ki jongi ya gibri ki bodon benta ya ka than sora bro kawai ki bodon benta ka kam tourism bat kum ta ter ki nong shong shnong jong ka than sora dei ki dei ban pan ma bat ki dei ban ai kata ka public apology namar kani ka jingle ka jongki ka khata ya ka jinglong jingman ka jongi kum ka jai ban riu ka khata ya ka culture ka jongi wat ka kalakta mat yang ru hakaba la keno ya baro kinong shong shnong la ni la keno ya baro kita ki kun samla jo ka jai ban riu kum kita ki nong penyak bria hakini gisngi ki bal adam dan kita kisien kum ka pau menta ngingim sim la don benta kita ki bat kaniru ka pen i la ne ka pen pau ya kata ka jinglong kata ka jinglong jong kini ki bri ki basyong po mainland India baki ken kum nu yang i kinong shong shnong jo ni ka than sate la mingi jong kan ka korip junior raja ban kinwan ban penyap sitnya jela jungi man pen but nam ka jela ju pi kumakalong hi mentang imtip ya kidam kumakalong mentang imtip ke ka daw ko pelong ya kini gibriu banwan penyap bia uniu raja Raghuvanshi shadu ni ri ga jongi kata ke investigation kanang ya ni ailat ngin ailat ki pulit bakin wat ya ka daw ngingit scam ba ki pulit jong Meghalaya ru kin penpau la nekin sa pentip pat ba kita kidaw le si ki bapelong yaw ni ubriu bo unsha shimno ela ka jong jing im de ka we ka ba shai ka ba nakliang jo ka seng ki kwa ban penpau ko long ba kini ki ka ban kentu ya ka police department ba ki dei ban ti benya ya kan ka jengja bro khot ba kan lap ya ban lap ya ka tanrai ka ik ba pelong ba yakini gibriu kin wan na kawi ke jala kin wan ban penyap yu briu kan ke jala ka jongi ban wat ya ka daw nang ba ki kin pau sya ko perthei namar ki kum mga om ki jing keno ke la bon yang ikum ka ja menriu ba nang ba mdei tang ya ja menriu ya ka jala hi pro ka we nang ba ki briu ki mana ba la kalong ya kari India la kalong ki tourist ki mana ka we pat ka kiri kin tip bangim dei ka ja menriu ka ba bam briu la ne ka ba penyak briu ning dei ka ja menriu ka ba ya ki para briu ki bon kai sing ri ka jongi ndei la da pi tak mat yong
kata kaya la ka jong re kani ka jingja ka bajam menta ka kanti kamde ka jing penyap ka bawan lamba jongi la ne jongkin khat jong ka re ka jongi re ka de ka jingja ka bawan ban pelong de ki wei pat ki brio ki panabar tang ban penthok bria ban but nam yangi kum ka re ka jelah bro ko ki jingja ki belajar ki snem ki beladap pakumnu ngisha nyon ben ngisha keren ben hamtam ya ki brio ki bede na po mainland India na po nang thina rithor kani ka jingja mentar ko pan paw ya ka ju hi kata ka jinglong ka mindset ka jongki ka ba tang shuja yang ni jala ka jongi mul akenok bet yangi pilai i ka jingja ka baca pung sok sun shwaban lap yu tu brio ki ong kumno ki ong ba de ki kasi ki bale kani kam Pesen dala lapat yu brio bale mano bale de brio ba na asam na kawi ka jala di nging iba kani ka jinglong jokin ki brio ban keno ban keren yangi ban thok bria yangi kum kajat meriu kala jana ka por bat kapor kala de ya ka jela ka jongi baka ya ki noilam ki jongi ki minister ki jongi ki basong ka bor pulet ki jongi ki ban shimkam yakum kini ki brio ki ban ai di kinu ki kes persya ya ki khnang ba kin sung thu ban nang ni shakmat kim de million ban keno kulman klam da tip ka jing shisha kumangi ngilala ban set beros kata ngim keno inu ngim kren inu ringis ngong nam tagi bayi ngasem kiba ki shem me kani jing kendo ban ja kini ki shijur lane ban lap ya kamet yap jong ni ubrio ngi ki nong shong ki jongi ki pardo persam ki jongi na katuka dong na than ki arab ban yarab ban lap ya ki jing shisha ban lap ya kamet jong kini ki brio nengi sha keno pen ban bon jai tingi ngis ngo ba hadin bal ami kini ki jing shisha sakmat ngiso ba ka sorkar apo ka jing alam jong chief minister jongi bat kiwei ki di ban shim kam ni kini ki brio ki ba penthok bria ya ka jala ka jongi kham tam ya ka jai brio kani ka dong ka than ka jongi bat ka baar ka nom sha penthok bria ka jala ka jongi ka nom sha penthok bria bat ka nom long ka ta ka skip good ka mangi ong ban dala jakum kini ki jingja ngisha pensutuk bakla pat sya ki brio hak keleng jong kari India ba ka pertai bro kowe namar ki brio ki bapet ya ki national media hadin kani ka jingja kin pet kumno yang ngi kum ka jat brio kin pet kumno yang ngi kum ka jala don ki boong mangide kita ki nong peniak brio ka jat brio khasi jantia khasi ka de ka jat brio nong peniak brio ki nong Meghalaya ki brio ki ba peniak brio ki ba khayi don ki ba keren ki boong ba ki di nong ki peniak ki brio ki khayi ki tiar ya ki tiar na kamet ka phat ki jong ki bat kum ta ter tengi ngisno ba ka system kum makalong matai kamlong kabun ki jingduna ka sorkar jela ka ban shim ka jing kli ba KLP dai ban pentri kam no mardor ban nakaliang jo ka seng in sa shim ro ikilat kilenti ban penbore ka sorkar hadin gini ki jing ja ba ka dai ban pelong no ya ban pentri kam no ya KLP bat ka bakut ngi kwa ro ban ong kini ki brio ki ba million bat ki ba million ban kren ban keno yangi ban penthok bria yangi ban keren bunjat bun rukom ban khot iki gentin yangi kum kajat menringi kwa ban ong ba kum kajat menringi don la ka jong ka culture ngi don la ka jong ka rukom im ga jongi ngi pdiang sobha yanu ki bawan kani ka jela ka jongi kani ka ri ka jongi ban long kum kita ki nong wan pet kai rewat shimru ba kani ka identity ka bangi ngi don lane kani ka jinglong ka jongi ka bakarpang ba dah pila bakla jai kani gari ka jongi pen keno engi bat ka baar ngi kwa ban ong ba kani ka jing pediang ka jongi yapi ban wan chikini ki jaka jong okai ki jongi pimdei ban shim kum kata ka jing aibor ni jongi yapi pat ba pen penthok bria ya ka kerteng ka jongi kum ka jai man riu bat ka balai ngi kwa ban ong ya kini ki brio ba wat shim ba kani ka jing pediang kelut mensiam ka jongi yapi ba pinwan kai ba pinwan syakani gari ka bi ka jongi kum kata ka jing tolak bor ka jongi kum ka ja benri namar ladangi hot hakoi kaliang phila ban ong bengi dei ka ja benri ko bari pa phila ban ong bengi ngi dei tang itai sembo khau ibrit hapadeng jong dureu ba jong negari India ditutup pat hukum ka ja benri ngidon pat ya kata ka mensiam balada fikta mat diong ya ka jinglong belui-lui ka jongi bafi tak mat yong ni kan ngijing yaisha ka jongi kan boy ka por ba ka jai benri neutre bukan ki kan ya dia bala da kimi kum kita ki kilak banwan rak ban ki bom sultanan te wat shim ba kan ngijing pediang ka jongi yapi kum kata ka jing tulak bor ka jongi de to shim ba ngi pediang ni pi namar pilih ki nongwan pekai ki nongwan kai sing ngiri ka jongi
ngi pediang ya pi kum kita gitoris re ompat ba pin biak hongrai ya kani ka jinglong bakarpang ka jongi kum ka cai beriu kita gidi ki khubor ki basai ki bangi kwa ban pha se kini beriu kini ki bahaya ngasem jong kini ki angut ba kumju syaka sorkar ka jongi ba kapor kala dei ban pentrikam no ya KLP hakani ka jela ka jongi kini ki jingja kani ki jingja ka baca manta ka jingsha penyap jong niu beriu hang ni hakatan hakani gari ke ya ka jongi manu ba penyap lembaga jingsha kem jong kini ki beriu arngut na po Madhya Pradesh uwe na po Uttar Pradesh bat kani ka kanthe bat kabalengo kalong ba kumnu ngimtip baki kini ki beriu kumnu ki wanrung syakani ka jala ka jongi banjen bala dei bangidon ya ka ILP ka inline permit system ka mangingi dawa menta borok kata natrai ngila tip nadu menu ki bor kulit ki tip ki kita ki beri ki buan rung syang ni gejala ki jongi manu barung menu ki mi kila dei benten dan menta penyap hasora le sila penyap gitu beri nadu untuk ar pulai trik lana ngamakla haduk menen kita ngelap bat kita yok kem ni beri nang nu kimi nakanu ka jaka kimi ki bor kulit ki jongi le si kidang tip hadir rei ondala jen ladang idon ya kataka inline permit lane ka ILP system na try kala suk yang ban monitor ya kini ki jengja takadaw lembaga ni khubor ngi kwak ru ba sorkar Meghalaya kahap ban pentrikam no mardor ka ILP hakani ka jela ka jongi ndi tangani ka jengja ladang i phai ya ka to ka jengja kaba ka kumbang laong ka jengja po sun kabala jai tu beriu belale ya tu kam klemran klem akor bo beriu bawan menteri ben kata ngani ke jala ka jongi bla don pa ka kis ka jong u hang thia po asam bla don pa ka kis ka bala ja hang ni hapo sun bukum ta ter ngi i ba ki beriu na shabar ki wan hang ni ki wan ban le i kam ki bo fer ki jongki bat ki pet no bak shaki jala ki baki kisa ndei ta kata la de fikan mai ka jingja hak arpui trik jong jemang hakaba ka ATM jong ka SBI ka shalit hang te po mo kriya nakatu ka jingja lengba ka jingkren jong USP jong East Coast Hill si uong ba kidak kishin ki pau ba kibri ki bale to ka kam ki bri panapa kimde ki bri na kani ka jala jongi bat mentale kum bakalong mentahot kum kaseng ngimdon kanu ka jing persya ki development ngimdon kanu ka jing persya ya kita ya kata ka roy ka par ka connectivity ka baong bakinwan lengba ki kinwan ki surok ki ba fair balai kum kaseng ngi persya ya kata ka railway hot ngim persya ya ka development rengi ngi tiang bakini ki wanra ru ya ki jingja ki bala ban wanra ki jingja ki basusi mentangin ka sorkar India ka plan ban wanra ya kata ka high speed corridor ka bagi ong ban connect ya ka Guwahati Syapo Silchar ban penjan ya ka jingya la dawan lai kum kini ki project ki ba fair kabolong kan pelong kini ki beriu ki bon bandrung hang ni ka jala ka jongi ki wan kum ki toris ngimdon jingper rela de ki wan pat hakadur jong toris ndre ki don pat dakawe ka jing mo jing perkhat kum kini ki brio le si ki wan rung hang ni kum ki toris kini ki basya kem benden ki wan bandrung ni toris ndre apor be ki poy hang ni pat ki lawan lepa lamba kata ka jing mo jing perkhat man wan penyap yo to brio menu bentep ya kata dendre kum ba kalong mentahi na kaliang jo ka seng isu ba ka sorkar kala ade ban pet ban thawi kilat kilinti ban pentrikam ya KLP khnang bala dangi don ya KLP ngila ban tip tikna ya ka jingrung jingmi jong kibri ngi tip menu urung hangnu usa katnu sngi unsa bat lanu le phai law tau briu la le phai ne em kata ka jingkwa ka jongi bat kini ki jingja baro khoi ngi kwa ban ong ba kala de ka por ba ka sorkar jela ka jongi lane ngim kwa shu ban syak malain lane ban syak pen tho briai ka kerting jong ka jala Meghalaya ka sorkar Meghalaya ka ban perkhat ban wanra ya kata ka system lane kata ka ILP khnang ba ka regulation kandon lane ka jing tip ya ka jing rungjing mi jong kibrio kandon namar kumba kalong mentai hoi ka sorkar ka ong bakadon kata ka app ka register yi tourist bakum ta ter ringi ni yo iba kidon shibun ki loophole sa kani ka system ka badan menta kamlong kamla ban regulate lane kamla ban pentikna ya karung kami jong brio tip ubri uwan menu un le sa hae un sa katnusngi bat lanu le phai balau ta ubri la le phai ne am ngim tip takadang idon kam ya ka ILP ban pentrikam hakani ka jela ka